Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini gilong ki khubor bam dagasi. Ya ka film Dhaka Escape kabla long try da ka chwas imni film production bala penmi do ba sections im la plat pat ba habiju cinema hall. Kum ka jingkhot jingwer ye ki pat ba ka bri uhnyo trap an one eye jingkyrshan ya ka ti ka film na kalyang ka menteri katnam IPR ka Dr. Ampareen emlingdo kala pelong bani ai jingkyrshan ni ketika film da ka bayas nok ti ha ka jingya ka jat na maukar hadu biju cinema hall kendailan. Ya ketika kenhun na yalam do ba sections imli bat kiting shop ki puran. Ketika film Dhaka Escape ketika khana balet pelat im ye ki samla kenthai jong ki jilla North East India ke bla sha khayi be an human trafficking sha Bangladesh. Kiting shop ki puran ki agha ketika film ki bakhmat e usamna phira dot dang. Bang ni ya I madam jungi madam Ampareen lingdo by the chief guest jogani ka jingya ki jajungi mitasni I ba titas khanru by the guest of honor jogani ka jingya ki jajungi I don lang hani MDC jungi I ba fantin lakadong I ba kansing I weni ki rang ba nang tinamokondro I ba commander shangplyang by the president joka mefilma But mafi berkoi ki artis pada hang ni kupai shibun ki